Haka kharphra tarik leber hajar arpusan kajantian National Council JNC Jalapet Circle hapo kajingelam u General Secretary u Gigan Lastang kilalit yakundu markhmat bad u ke MEPDCL Clear Division ba Michael Poshna harmkat kijing tho halor kajing Lyngkrang Khlem care saudong yaki transformer ki badan hapo kasnong Jalapet kaseng ko ong rubakum kini ki transformer de ki badan kam bha ban care khnang ban te la kam yakanu kajingja besngosi kham tam ki briu namar bun sin kajingja sharing boarding ki briu kumju ki marat kaju jia kha ha ki jakanong kendong kawe ni ki dauba de na kum kini ki transformer balashu Lyngkrang ni Khlem care bha de ki bor jongatnat ba de pet hakani kajinga kendu kaseng bad u ula pentep ba kani ka benta ka ha hapo ka SDO ula pentep ba kani ka benta ka ha hapo ka jing pet jong SDO kumta ka seng klai kendu bad u SDO kat ba ma upat uong ba donbor AA ban le da ka ba ban rabru ba ya kani ka kam ha ban pet de ki bor ki ba halor ka ba mut na headquarter jong ka jilla nalor kite ki jaka ba ka seng kala Leit ajing tho ko ong badang bun ki jaka hapo ka than ki ba ya kendu ya kani ka ju ka jing ma khamta me ki khna namar ba Khlem care ya ki transformer kaseng ka bujing mahamru ya katnat boarding khamtam me ka clear division balada kani katnat kam don bor bante la kam me ki jingma bala banja AA ka basngo si upat ba lingba kum kini ki transformer lade ban khangno shisendon ya katnat trekam namar ikumba ki shushong ri tingen hakini ki jaka Khlem da tre hok ya ka kam bala banshat haki